tuli jong ka snap right terso ha ka kerteng jong ka snap right terso hi baro ko wen leng ba ka extip dorbar jong ka snap right terso engi pun pau ya ka jenis nusi ka ba raw hadu kata kata halor ka jinsha bom shatit hadu ban ba yap jong ni ba shemping mu ya ka ba laja ha ka apo turit jong nu banai arajar apusan ha tulgit ka badan hante ha mo kunung ha ka ba ila shasho shabom ha ki kato kan ne greu hadu ba ila durno yala ka jong ka jingim ha ka bide pat kan ne ka jingja ka balaja halor jong ka jingsha bom shatit bat ka jingsha penyap no jong ba shemping mangu ha ki kato kan ne greu khang snam ha ka te ka jaka nagaliang jong ka snaplight terso hi baro tuwe ni penpau ya ka jing susi bat ni wan raru ya ka ne ka jing penrem persyak ya gi ne gi nongle donbor hak be de bat ka ne ka jing ja ka balong persyak ya ba shemping mungu pom gadak jong ka jing penrem ya halor jong gi ne gi jing ja baro ngisno ban pentip pai ba shapi baro ki parlo ki parajor ki nongsong thau ba ka right to so hi kan penlong ya ka rally tum ka dak jong ka jing penram ya ka ba on penlong ha ka arpun reu terek jong ne bunai desmar araja arbusan ha ka por khat arbaje ha ka ba ka ne kerli on sedang ya ka nayo terso bat on penput ya ka hamadan football ha ka ne ko por hamadan football on penlong ru ki meeting ni balungkat hak bede bat kane ka jing penram bat kan donru ka jing thang mombati ban penpau ya ka jing snusi naga benta jong kane ka jingja ka balaja ya iba shemping mangu tegumta naga liang jong ka executive committee ka khat ka wer ki baro ki nongsong thau ki longkumi longpa ki kun samla ki semhang baper ki ba ket lemba jong kane ka lak khai bo ba pin ya don rungkat lemba ngi ha te ngi ki ba ma ya ka ban don kum ka jing kersan ba kum ka jing penram na ka benta jong kane ka jingja haga ju ko por la penturu ya ki parasnam ki perthau ki ba wansha kane ka rally ba kinsu ba ban wanra ro ba umambati banginyo ya ka bantang ha ka te gisni ha ka por ka bangi penlong ya ka ne ka meeting ka baret kum ka da jong ka jing sursi ine ki long ki jing pente pai ba na ka banta jong ki baro ki parasnong ki parthau ki lok ki jor ki badan hajan hajnai baro ki bayu ki bat ki basnap ya ka ne ko ba ni pat ni wer lang pi tangi ne ki jing pente khub le jor khub le si ajar no Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya